BAROH ki bapet yangi hakani ka por hakani ka step ka bamenta anak Synñiang Jong ka Don Bosco Media Network pedang sngobai pi sha ka program ka kenta ya mer jingmut ka episode ka basau pat hakani ka episode ka bamenta ka phang ka bangilawan ra akhir pang kalong halor ka Jingiaid Lynti Jong ilit Archbishop Dominic Jala bat kumjuru ki Synñiang ki belan no sha ka Balang bat sha ka Imlang SAHLANG hi BAROH KAWEI bat nak Synñiang Jong ka Don Bosco Media Network ka ngo komen shikat de e bangidon hang ne ya arngut iwe na pring kita ide Father Jose Valika Cyril ibalong rui assistant parish priest jong kamaulai parish ibalayo banyak lenti kambun snem bat ilit Archbishop Dominic Jala bat iban sabatay ru kambanya yangi halor kimat ki bangin siya pusan menta kasngi hakan ka episode ka bamenta bat ngidon ru ngiso komen ru shikat de ban pedang sobhaya i Dr. Louis Jala ibalong ru ihmentrai jong Archbishop Dominic Jala ibalawan ban mi khamat na kalyang kayeng kanang bangin yo banya pelir jengmut bat banya selok habai de bat ka Jingiaid Jong ilit Archbishop Dominic Jala ni pedang sobha ru pi BAROH ki basngap bat ki bapet yangi hakan ka program ka bamenta bat klem da pen slam shu hi menta kumni ngan pai sha kindiat sha i Dr. Louis te ni pedang sobha pi Dr. sha kan ka program ka kentai mer jingmut bat nga ke jingkali ka banga kwa ban kali pi menta kalong manu itai Archbishop Dominic Jala na ka benta jong pi bat hakanu ka rukam lapen he pen sani i hala yeng la sem jong pi bat pi plai i bha khamba i kham tam kum utau parau jong pi mo te pila ban patai kindiat i kinong pet ki jongi the Archbishop Dominic Jala isai khot e badeng haka yeng ka sem i warna kay yang kasem i pa chungi i babu Marius lein karum noit but i kme i Maria hina Jala karbe te i pa i long i katekis haka paris maulai haka porjong pada kerenja te bangi ki khon mo khoj i wanungkong i ba Anthony Jala mengapa ar bat balai Archbishop Dominic Jala la ne pa deng bingyo te la khai yang ya tai po maulai put muri bat nu pa deng u balai hakapor ka jinglong khana kat bangi kan mau long khana u ba tip ke banong u ba marwei ba kwa ban ya khlelang bat ki wei pat ki khana po maulai put muri hang tu ngi don ka madan ni le kai ki khot ka lum raman jong ki padar hapo teloget BAROH khoi khana nge le le kai hang to mau shong khop hieng kwa ra ban ya khle bat ki we pat le se ka long ka dau u don ka jing stom khandiat ha ka met jong u or na du dang khana ka jing tap sa heu mi ong ma hadin te la khoi nya ko do jing pang te ko por wala kata ru sudanat banyak kai bat ki khana ang tai po lum raman ka school ka ba ngilai ka de hapo Sacred Heart Girls High School aku tu ko por ki khot ka kelas A rit kelas A he kelas B to lalai hang to don ka sister Margaret ki khot ba i pha kumta ka jenglong khana wan seyeng akan mau ipa sayong ule u khon denga badeng un salong bishop KAWEI kasngi ngim tip ikren komno bat lai i hadin habut kalong komno te ka jinglong khana jong u hayeng ulong khana ba jai ba tip sngi teng uron ka to jinglong khoi mo la se de ka tau jing pang rei wala kata minot ban pule haka skol haka jing pule ter kumto nang ta pisestar ki kai bon ki eki bat haka jing long khana isa elek koma ong biang elek ka sa shalom raman ma ute bon song hayeng song khop hayeng ban sumar ya ki para ban irap kam hayeng kata de jing long ka jong u tikisnem ki layat ula poi jaga kelas 1 2 3 ter kumto KAWEI ko kwa ban ong hang ne ha ka to ko por em ju dan re ni ka vocation camp ong teng nim tip ha kono kom une u layo so u ka
jingkot kadeh kasnem dah makalak rupuar uron kelas 6 daladep nang to lakwa pandai ban haka school hak tu ngidon junior lakwa panrung to bat ulalek ban pulia junior dah kamon sobah dah jong te kublai shibun doktor angangit scam mangi ki badan hang ni bar kumjur ki bapet yangi kila yo sngo kumno ka Jingiaid Lynti Jong Archbishop mo na do badang long tang ukna ta do ba in the poi sha kata ka kedan menlong uling do sat te mentapat kumni ngan pai shi for the jos Father P kumwe na pring ki para reunion ki bala yo ha kalat ban le si ban Jingiaid Lynti Bàd i Archbishop mo ngakwa ban kli P ki e kita ki Jingiaid Lynti Jong i kum uling do ta do ba undalong tauling do sat lanu nang yalam jong ka jalan yam ba shlong ngalay kundo yau Bishop Dominic awus namin ripo hinyo nga siyang class 8 mabupadew siyang class 11 baro ki classmate ki jungu kiyong na do kata kapor habaw siyang gitu ki class ki barit mo ulalong upastat bad nga ken mauro kumno habaw ulalay BA hapo West Bengal University at Darjeeling mau ulalong ru gold medalist but ulalay siya novitiate padde ulawan siya nga Darjeeling nakabanda panle philosophy bada panle BA hadin kata ulalay practical training atura hang tayo ru nga ken mao kumno ulalaban kran kaktien garo bad tang arbanay lebanay ye ula siyang ha debrugar ulala ru ban kran kaktien asmis bad hindi ru kindiat kin soit kamut kine baro kila kadeu kumno ulalong ubastat kata kalong KAWEI kabar padde ulakwan ban pinire bat ki bepat na kene kadao ula hikay ya kine giktian paper anta padde awus nem prapeu ladang bakla u provincial kata kaporu Father Matai ula payawu sha Italy ban pule liturgy te ula yo kerdan PhD liturgy kata kaporang akan mau kumno ulalaban keren German pada French pada Italian aga bekas ngi nga dang late sha Lourdes kala jiar ngat ba mauru ula do nakaju ka train nomor ba ulawan bat katokot nangut na maulay jongi kum pilgrim sha Lourdes ba ngalayui kumno ula keren hakaktien French bat ki pun ki kanarit ki balon nakot ka train nga shimat ngalayos nguru bunsian kumno ula ju keren German kamut ublehi ula pingre yawu na kapenta ki kam ki jam ki chungu ningkonge kumu lengdo nang tapade kumu professor nang da kum vice provincial badakadu kadwai pade kumu Archbishop Jongi ublehi ula yawu bun kisap ingilaban nong banduk trei ha kata karukam ula don ru pun ki prolog perjor aba ula pule hari Italy uladon kasap banyak keren banyak kana bat ke baipat bat nang tapade hadin kabuta pa ulalong provincial na ba ulalong bishop ula poy siya pun ki ri baper ba katsa ba ulay kundu ki parlok ki barim ki jungu laban long ki lengdo lane ki bahalor ki jungu lane ki classmate ki jungu kumta ter ki briuru kila semutanat ya ki jungu long ki jungu ngalawan siya California Pleasant Hill KAWEI parish siya ka ba ula July bunsian ang ta kilabu ka photo jungu Archbishop Jongi hadian ba ula klarno kung papitipi si potarik jungu panay Oktober awus nem radar kat kintai te KAWEI ka ba nga sngyu akan nakapor kalong kani they ublay walaptil linti yawu na kapenta panaiti alade bat minsiem nakabenda ka Jingiasilok nakabenta ka Balang kamtam Northeast India kublai shibun Father Jos nakabenta kinong pet ki Jongi bat kumju nakabenta jongar badan hani ka studio mo ngim shim na tip ba i Archbishop Inang ban kran bun jat ki kentien baling ba ni ka program ka kentay merjimut let singin sala ban tip shu eke bangi kum ki pat Kristan ka Balang Catholic ngim tip bat kublai shibun mafilaya thu riangi ba i Archbishop ila julong teng gold medalist mo apa pabidang pulia West Bengal kini ki ki ban kum kani ka show ka program ka kentay merjimut let say kan ai kan
long KHUBOR nak bentar ki bepet kanang bakin dup tip bakum nu ke Jingiaid Jong Archbishop ak Jingiaid Lynti Jong tak hadu be in the poisha kata kerdan dengan pai biang kandiat cai Dr. Lewis KAWEI ke bala penlong ye Archbishop be in jit ke ni Lynti ban long reunion lande ban ie no ke yang kasem no ban boot be syaka balang ban long ta reunion ubadap pura jong ke balang bat manu bala I men CME KAWEI ka dei ka nakaliang ri pa bat I mesan mi it song ikot ilong ba perking ba ya ka rukom pi ba im rukom riam rukom bek hadu rukom khat khap snyu akto kapor bat perking ba ya ka akor ka burom ban lek chakamas man ka step kada phim lek ka mut tip sajik kata te mi it bat ipa te suki tu akapor cuti dan kapor bolong retreat ki kena ulai syakri mas le chane satai te ban syang bat kiwe pat kena tu kapor umsya nang ta ka jingi kai ka kti tu play pan pule wa de bam nang kot nang sla ini misan jengi Henry itip te kini ki rukom im hagaying bat hasunong atau ngatarai kila saindur ya kajik im kajong u bat yang I kumno ban im bat hado u lajit ya kane kumangong mene don vocation kam atau por de ki brodar na bo teologit brodar Abraham lalong bishop bat ki wei pat ki ju pasiau ki kena sapang gani ka kam man syaka jingkhot tung ble te aku to kapor barangkat ke bat nu brodar don na pokerala Sakharia nang am kenal su ban sekrimas Brother Zacharias haka ktin ita Latin hap kre tu kot usam ki kot berit kre Latin sakrimas kini pi ke berkhot ba la se kiwe pat kena angtai put muri tangkat tu ane baru badeng de wei uba smart lekine bad ipapat ilong ba smart ya ka ne ki kam niam ju yalam yo profession eno kono ke kam da khakjat auto ko salai kra tekini ki bala seng nong rim nakayeng kasem ini pa mesan baro ngasarai kini ke yarap ya Keblishibun doktor dengan pai biang syai Father Jus Father KAWEI kita ki Synñiang le si bun ngim tip mo kum ki kun samlar ngim tip bat ki bepet jangi ruh kan kapor KAWEI ki Synñiang ki ba krau ki ba I Archbishop Dominic Jala ilano syaka balang bat kumju syaka Imlang SAHLANG hi BAROH KAWEI Shua bangan ngan pai syakane ka jenggerle ngakwa penrap kendiat halor kato ka jenggerle ka ba vila bo hau Dr. Louis Jongi okay u bishop hi wong yang akumne haba u lalangu kenarit hapo sabajunarit ki dang ti ya ka playground bala kita ki por pun kilawan banyarap banti ya ka madan mo sabajunarit kila juai kindiat mo si suka ye mo lamar nagabenta ban kit ya ka kendeu bod ban pin madan pin level kum ta ter te klampa pakata ka poru la yoi mo ki bepat ki kena ki ba hashua chungu ki badon ru asabyo jonerit te kamut imat uble ula pasiao ha ki skor ki chungu kata ko long KAWEI ka ba har padde mauhi ulawang nga ki ladon ki lingdo bat ki reunion bat ki brother ha ying mau akito ki snem ki balaju budien ya ki kenarit ki papiang ka jinglong kamut aba ki brother lane ki lingdo ki yui ba ki don ki kena ki ba tips ngi bat ki balong intelligent ki badon ka sap ki ba projungut ki laju budien ya kito ki kenarit te nga shimat nga sngu klempep kitu ki student jong theology bad ki lengdo bad parispris kumta terter ki la jukot ya u Dominic Ruban long lengdo kabalai pat hakata ka poru babu Marius ulalong ba ponam u babu Marius ulalong catechist ulalong u we u batte pumno banai dawai
nang tapade ulalong ru nong hikai nang tapade ulalong ru baladon kasap ban put ban tem keyboard mo badu we unong rowai te kine kie baro nga simat nga snu kilakta yau Dominic aba udang red lese ulawong hala kamin siya mo hala katunod nga kwa banyay teng kini kikam kicham poro jong ipa kamut kumuleng dong ilaban nong kum nong hikai kum katekist kum nong rowai nong put nong tem kum juru Bishop Dominic udaran kasap ban shet ban tiu upa udalong balapet ya kakam ka shet ka tiu hapoti olaget bar kata ju kasap Bishop Dominic ru uladon aba ngi ki lingdo aba ngi don ki meeting ki mau ubayarap ban shed ban tiu kum tatar kemud kasap baro ka ba uladon ula pinton kap to minda ban pai ka jingli ka jongfi ki ba ulale kumu lengdo la tre la isnem ha maligon kita ke por la yarap bun ki samla ki badang pole hangtai ha technical school ki badang lero ka juga por ka to ka metric mo kata kalong kawi nang tapade ula airu ka training ya bun ki kina kumno ban pindon ka mi ki musical instrument baper lalong bat pe pa kumu musician nang tapade hadian ba ula ban pai andala dep ka to ka PhD ka jungu ka liturgy lalong professor hapo secretary theological college omtang hangnia mulai kila ju invite you sha bun ki chaka kamut kumu professor chonga liturgy ula ngilaban nong ula ai kata ula pendon kam kata kasap ka chungu nakabanda bantei ingilaban nong ya kabalang ka chungi nang tapade ulawan sha Senaranis college kumu rector hang tai pila ban mudur mo 8,000 lai mot ki samla ulalaban shu like kano ka kingun mo jong ki samla and start a conversation no problem ulatip kumno ban ya gandu ya ki samla nang tapade ban pasiao shikintian arkintian ki score ke jomgi nang tapade kumu vice provincial ulalai kelang akine ki jila paper jongka North East India nang tapade kumu provincial ru kamut kum reuniam kumu provincial jongi de mau ngiyong apareng to animate kamut banna yarap yangi baro banyaine kum ki reuniam nane kum ke selesian kum ki lingdo kum tater ala ka jongi kam ki jam omtang ki kajingya selo ka jongi ki selesian ula don ru kabenda ka baha ka jongu haka solution family kata kemud FMA MSMHC VSDB bad ki bepat ki jingya selok jongka North East India kumu bishop mau lalong kumu chairman jong baro katsan tiliki diocese jongka North East India kemud mau ubala ai ka leadership nomor ba ulalong uba start nomor ba ulalong qualification ka jungu kum juro nomor ba ulatip kum no balong ubay missionary ki pa ki para bishop mo ki lasngap yewu daka jingkmen ngani I think hadin kabut second dia to te kublishi bon fada ngila nang yaj bat ka jingya Peliu jingmut jengi hakani kaporu kalanang ya bat ngi sautanat ban tip bun ki IKH pangi Archbishop bat ngi kremen ki basngap ngi hakani kapor bat ki bepet jengi hakani ka YouTube channel jengi piru playo bun ki jing tip habai de bat ka Jingiaid Lynti jengi Archbishop dengan pai biang mentasya I Dr. Lewis Dr. Pilak ban matayangi kin diat chapang ka jing im samla jong I Archbishop tak ada be indapoi sya kata kalenti banlong reuniam mapura samla te namaru lalai runga po junerit hadin ka kelas klasik hak tu kapor kelas 7 bad hadin kata wan teng seyeng ka por suti ba por samla kumangong mene da smathan ya ki smat tang ya kane ka kakam sakrible ngila panong kuwe pat ki benta unang ba ban tem ban put ka music ya hayeng saya ya kenduk lang to
nang bantem ngirwai siau bat chua kan kono kam la ka de ga snikha ne kono no ga jing KAWEI uvieng ha khamat ka ton duan hayeng kak tinule upule kata te jupep khot iki persa ki para ba khot anu ke por ba ula stang ka ne ka jing pule mane kata de KAWEI pat ki kam te kum samla te Henry ka Jingiam Jong te BAROH si Jingiam kum samla te pole jumot pe ka ne ka kam ti khudai shibun doctor ti mentangan pai beng shefa the Jews ngakan mau ha ki por ba i Archbishop ila khlat no na ni sla pertemo link ba ki media ba ki social media platform ki ba per ki insan ba per ngi iba ki ba bon ki breu ki la pha ki KHUBOR ngolem wat ki bam dei na ka Balang Catholic ru kila banjur ya kata Synñiang Synñiang uben hei uba i Archbishop ila no Synñiang te pila ban batay ngi kendiat hadukat no ka Jingiam Jong Archbishop Dominic Jala kala kata om tang yengi ki bedei na ka ju ka Balang ri ki weipat kinong yalam na ki wei ki jai Balang ki so benut haduk kata ya ka jing do no jongi ya Archbishop Dominic Jala ngaken mau ka bekas ngi u bishop ulawang yang aku ne lada ka jia ba uno brio lane ka no ka brio ki pang lane ki ap futmori fide ban pintip yang kamut kato ka capacity ban pinide bat ki para brio kalalong kawai ka sap ka jumu ula juwan sya parish baduwang yang ato ini le sya kata hakaing hakaba u kidon ki papang lane ula juwang yang ya ini le thangdai hakaba ki brio ke layap nanda pade ula lengba ka jingdon ka jengu watlada ka por ka balen kotru ula wanra ka jingtengen kane ka beningkong ka bahar pade ngaken mau haba udon halaim kra kanu kasing haba ulait ulesha Nazareth Hospital halindi jule taka kali halindi ukwa ban kren bat no ba uya kendo nanda pade hupoy apo hospital u lecha ki kamera ba per jong ki lengdo jong ki NIAM lane jong ki bepat ki briuru ki balapang dia kata kerukam mau ula establish kumpanong no KAWEI karapo mo kapapa bat ki bepat ki briu kabalaipat ularan kasap banto bantar te kelakot iu kilang badula juai kino dan resngi awong lane ula juai ru kito ki jingto ki jongu haki editorial books mo ngiui bun ki jingto ki jongu kata karolang kabepat ngamut kibriu kila binut kain khaba u bishop u kendit kinsan mau ulayap namorba kalalong ka jingdo ka pakraw kaba sau pade mau uladon ru connection mo bat kini kisamla ki beladon ki jinge ki bakraw piti pihi bun siana kini ki snem ki ladon ki samla ki ba ka be kadau ka be pat kadau ki la sham ki jinge ki babun bod mau ulak keren ru bat ki politician lane bat ki minister badula say yakito ki kana na kito ki situation ki ba badula ai ula pinyo ki kam ki jam na benda bun ki samla kumjuru haba udodan Don Bosco Technical School kumu rector hangtai bun ki samla samhoy kanu ka Balang kilayo ka opportunity na ka benda banne manhikai kito ki trade ba per mo kanang ba kinyo banyang halaki jong kikcha bad kumjuru uladon haki uladon ka jingade pat kine ki chief minister jongi kumta ter ngaken mau mo uladon uprolok baha jongu Conrad sama te kamut haba ulayap kibriu kilas ngu ba kila do ubeu parolok compare na ka Balang ayu lane na ka jila ayu lane na ka diocese ayu na ka jaka ayu compare BAROH kilas ngu bakalong ka jingdu ka bakraw hakane ka jingiap kataru mo ka jingiap kabas ngusi haka accident hang taya po California te kudai shibun fada ngiyo iru ngakwa ban pai bang shi Dr. Lewis ngi iru mo ba kumba ifada mentai ila ada ong ba i Archbishop idan ke jingade ke banjan ma bat kinong yalam san pertemo tinga kan mau itu kisnem balale yula dadon kan no ke jing bom shong sanya ke jela jungi na kinu ki daw ki babun hi ne kinong yalam jong ke jela meghalaya ki pai khamat shi te
pilak ban mata yangi kindiat hadu kat no ila don benta ban wan ra le se ya ka shong sok shong san hak Imlang SAHLANG manu na peding jong pi bala ban mata hakane ka benta KAWEI ka Jinglong jong u misdang na yeng mo hakano kono ka jinge wan bor wan dala met ru se yeng wan pe para sa ka ba ar ka bolong pada jos khayap ke im jong ka kur ka jai ladon ka sin ha ka ba layap breu ka yeng jong driver jong u barit ni khot setai cha po sning sa kon dong ba lek man lek lek chama korwat na sino upa eng lek kanang stai KAWEI pat Jinglong jong u nga udon driver jong ya te po Krishna dispensary u teng u chetri do Nepali ye kren kai bat nga u ya thu nga Archbishop u le chayeng jong uru hang tai ha po mau prem na sano kala panongo nga no wi thu ba le chayeng jong tu driver ba inong Jinglong breu balong bapo paret mo ulai chayeng jong u bat song kai ya kren pormit bonsen na bangala phun yu man meru yu snow ki jingkret I khlung khna ya kren kamut ulai barobor sa ki duk suk kane ka Jinglong na se bon kim tip rei kata ka de KAWEI Jinglong kabala kata la se ki breu ki KAWEI pat ti kapor ru kala nang ya but kajingya pelu jing mo jingi duk anang sngoten na chusho ti ngadon stang artli jingkli na nakalyang jong pi sha bangin penkut ya kani ka program ka kentai mer jingmun angan phai menta sha I Father Jos hatu kum uta unong yalam jong ka balang lane kum uta u reuniam u bapau hapo ka jala jongi ki kita ki jing ngangat scam bakin dan be ki jing ki ba manu na pring jingi do nya kendu ma kham tam kum unong yalam ba khali do jong ka jalan yang ba shalo ki kita ki jing ki bai Archbishop ilai kendu bat ka bai lala ban te la kami kita ki jing nga shimet nga sngu KAWEI ka jinge ka jungu kalong kane ka jing bam don sup ha sor shilong ula kuslai shibun halor kata kato number 1 number 2 pade kum u Archbishop ude ban piniai ta ketu kisnem nong stoin kambat don mo au adu har hajar nriu jawairu kambat don kamut ka diocese ka bayar kata kapor bad kalait kawan bad bun ki lengdo bun ki reuniam bad ban yarap ya BAROH banya perang aka Jingiaid Lynti kam te ka pasuk uwe ubri u prakat aka be korukom KAWEI pat ka prakat KAWEI pat ka rukom te na kana ka daw na ka benda jengu ban yalam ya BAROH aka Jingiaid Lynti nga shimet nga sngu bakarolong ka ba number 3 kat kung ka jingu ka jonga namar bau long u salasian kadonut jongu barabor na ka benda ki samla te na kana ka daw ba u yui ba ki samla ki long kum ki langbrot kum ki ba klem nong sharai nane ka ba u yui ba ki don ki drop out nane ka ba u yui ba ki don ki ba klem jam kine BAROH u lakuslai shipo kabasa upat aba ulong provincial bat kum juro hadir kabut mo kidon bun kilendo ki bala klat no mo ane bun ki papang ki pashitom kine BAROH kilong na kabanda jongu ka jingku slai ka bakrao nre nga shimet nga snu ba Archbishop u ladon ka Jingiaid badula tip ba de ublehi ubala pin kamti ya kene ka kam hau mau kelam jiet ublehi ula jiet ublehi ula pin kamti ya kene ka kam hau kumu leader kamut kum provincial kum bishop kum professor kum daterter amtang kum u bishop in rei nongyalam jong northeast India BAROH KAWEI na kene ka daw da ka pasania ha ka Maria ka nongyarap jong ki Kristen da ka pasania hau Don Bosco u lalaban na pintulun ki kam ki jam BAROH apdang ki jinge ki babu kublai shibun fada ngi so tenat haduk kata-kata ban yo ngobun ki mati ki bai Archbishop ilale ban ila no ashadin na kabanta jungi pat le se kani ka program kan hikai ru yangi bangin boat ikin uksa babha ki jong I ho oit kam le ka basuk na kabanta jungi bangin boat tek patek henre kindiat 10% le sina ka shispa ngi laban habangi yo sngoy kani ka program ngi laban boat iki kinuksa babha ka bai Archbishop ila pani kam tam ena ka banda ki kun samla jong ka Balang Catholic
Ti kani kade ka jingkali ka bakhat do na ka benta I Dr. Lewis. I Archbishop kum uwe na pring kiling do sa lani kum uwe na pring kiling do balajiat ban syakri teli telan ya ka balang hatu idang la ne pada ban balance ya ka jinga day pada hayang hasam bat pi mai kum u para kum ukni bat kum ukhun jong ka yang kasam at ula span ong longkot ula ngam tip hakana kor kom ubati kapor jukulet ya ki para ki persa ki kur ki jaj kamtam maka pang ke stem ke yap ke im udon ni kapor te man lek na lor ka jing bun kam jong ula bat ule ya kata mdei sule thamut thamat wan janai wan nadu kumun sim bat kano ki bayeng basam ki kemen haba udon rakat hakam tam ki por jing kayap ke im ka sutom ka kemen soba ne kamna saudara ti ngan ben Shafi Dr. Lewis ki jing hikai ki ba I Archbishop I jus ngotenat ban hikai kamtam na ka benta hayeng hasam na ka benta ki para ki persa ki menjungi let's say kandon ke kamat ka ba jan sya imo ka ba ikwa ban hikai ka ba kongsan ka de ka Jingiaid tali ka Jingiaid kan nuksa ba ka ba wai yang I bayang basam bat haba don rangkat bat ngi kan ngi sotanat pen ya teli ura ka Jingiaid dei bat kom ta kan hi ngaso ka kata ya ki kur ki jaj ki yang kasam ti firu Father Jos kum uwe ni pering ki reuniam ubalatri borba apo maulai parish baro ngitip hai kata ti hakajinga dei jong phi bari Archbishop Dominic Jala ke ka balashon sharp phi ne ki kita ki jingi kai ke ba phi kwa ban buat ye ki nuksa ka jong I late Archbishop Dominic Jala kamtam lele ban jan ban syakri shauble kabaning kong ka capacity ka jungu lane ka sap ka jungu ban long friendly ya BAROH ngakan mau lawan laisien bansa hain jonga asnong jonga bad wat daw nang ban kren katien ka jongi kumno ulala ban kren badi mei jonga bad ki persa ki jonga kumta tartar kata number 1 number 2 ula perkat barabor sapang ke beipat ngaken mau teng para jonga ulung domo pada sakri ula ju yalam yau keleng nanta pade halinti bishop wong gumne sakri phone khai me ong enai kre kajamiet ngin sa bam hang ne halinti hatu kata ka jing skoret mo halinti ki don bun ki ba kre mo ka jimpam umong nga de bishop bodeng de ban bam special uong phone bat ong ngin sa bam halinti kwa ban disturb kum banong no ya email kaba laipat Dr. Louis mentakum ne ulong bau bishop uladon kapor na benda BAROH ngan ngakwa banong ya kane KAWEI bishop na kadaw ka jing start ka jungu KAWEI ka jingatu kana na benda ka mas pakuit don kam si tayo ban kre lenen na kadaw ka jing start ka jungu don kam lai banai so banai ban pin kre KAWEI ka keynote address nanay ban to KAWEI ka article mo negush lalaban le but kine ki BAROH ublay ula kurku yewu dakaba yewu kata ka jing start na kane ka daw buun ki kam ki jam ulala banle akata ka rokam kibriu kilakot yewu last minute nakabanda ki program jo kentai namar balay ula tip kumno ban pin kre iya ka badon kam wat ka batikan ru ka balatip kato ka jing start ka jungu ula no batikan kara bu ya waki department paper nagabanda panyarap ya kabalang salon sar omtang kabalang ka jungi ha akini kitain ki jungi de kadei ka jing start ka jungu bat kata ka jing kloy ka jungu pantrai ka bala yarap yewu teng late nang ne shadu misoram kibrikin sawong kamut ki bepat kibrikin sawong kin ngi la thai la nei ngala thai tengan salit no bentia bishop sa shong hadu kadwe baje kadar baje shi baje ban pingre ka conference ka jungu ban pingre ka jingatukana ka jungu la nei ban kotlang ya ki member paper jong solution family ban address ya ki kumta terter kamun ka ba shomin se modu kata kalong
Archbishop ye jungi ladon kapor nagabenda baro kikam kijam te kalong ka jingdu ka bakraw bau blay ka saindur ka bamayan ka jungu ya ka bangi melaban syampang blay ula shimno yeu te ngakramen badangas ngangeskem ba udang duai nagabenda ka diocese baro KAWEI ka jungi pada kamtam nagabenda food muri pada kinton masar. Leshbun te father satang ni KAWEI ke jingkeli hinga don ma namang ngode bangi de bantep ya kani khnang bangi ngin la ban lan la ngi la ban shahi kai mo te kindiar ko bangi ong ha bangi wan chini ko perthengi wan long briu mo ngi sajet pade kita ki jingkwa jingi ba per la ban long riu nyam man long hikai bat kom ta teter te ko hapadeng ke jing long briu ko batlat kom nui Archbishop la ban te la kam ke jing long briu ko jong I bat kom juru ban te la kam ke jing long kom uwei ne pedeng kinong yalam banum dan kanu ke jing no shiliang le simo khnang ban ai ke jing shakri ke pakai ya ke Balang. Kane kalong ka KAWEI ka quality jeng Archbishop jungi. Mau umju pet Synñiang yano. Lalong open mo kumbang yawong mo lalaban le Shagaro Hills kemen hantai. Lona Mizoram no problem. Laju Lesha Arunachal Pradesh. Nane Lesha ki ri baper. Mo ladon kata ka jingsngu ba kumu reuniam kumu Salesian kumu lengdo kumu Don Bosco balala ban pinyadei bat ki pat ngasngu ba Archbishop ula persangkat bala ban pinyadei bat kanu ka kinhon na kanai ka daw kibriu kibalay kundu yawu kinom klet yawu labalong hapo California labalong hapo Europe labalong ha India jongi nane labalong ha kanai ka dong shatela mingi ka jongi kibriu kin klet yawu namorba laleba ha iya BAROH ti kindiat sha bangin penkut hatu pidang don ke ke bapikwa ban ai ka KHUBOR na ka benda ki mong pet ki jongi fidan kanu ko KHUBOR ka bapikwa ban ai na ka benda ki brio ki bapet ya kani ka program ki jongi hakani ka por habai day bat ka KHUBOR nam ta ki brio te sarai kilayu hi kam jong hadu ka sngi on tep bat KAWEI ka ba kan mau ni KHUBOR ka jingle jong satai siapo riwar la sondur laka kejat to bon loi I to aka WhatsApp yo jinglong jong kane ken bat ka jingru le ke jong bat kan luksa kren dak tin ne luksa ba ule ki kam tam ya borit baria boduk masuk kini ken ki bakta ya upai ba kublai shibun doktor te father pat te nga shimat nga kuaban ai ya kane KAWEI kamat akane kapor na kamtam na kabenta ki samla Synñiang bishop udei banlong na kabenta jombi kanuksa PhD uladep bad ulalaban yarap ya bun ki bepa aba ngayoy bun ki samla Synñiang ki jongi ngayoy ba kim kwa banna tre shitom kumba Archbishop Dominic ula tre shitom Tera fi samla Synñiang la da fi kit kia baha kane kalong ngasngu ka jingang nu jongu Archbishop jongi ba BAROH ki samla Synñiang ki jongi ki de ban tip kumno ban tre shitom kanang bakin yo ban yang halagi jong ki chat kane number 1 number 2 pade fi samla Synñiang tam fi de ban yo kato ka leadership initiative kidon bun ngot in redang don bun kiba sa dien na kanai ka daw kapa video opportunities ko ba na yaram ya ke pat kadwai padde ni lapoi syapakut uni musmem 2025 tolong kanuksa na kabenta kibepat ki samla yalam ki na kabenta kanuwina Christmas yalam ki abakut uni usnam na kabenta pan sungungu ya uble pada nga ai ko blay yefi BAROH yai Miss Evanesha Patauru hangne nga ai yefi BAROH ko blay Christmas pasuk pada kumjuru usnem upatimai upadap da kajinggur ku jong uble tu Archbishop jongi na beneng na jorong na bian syakur ku kodo yefi BAROH kiba ngap ya kene ka program ka jongi
Ti kubdai shibun Father Jos bat kumjuri Dr. Lewis kibala pelat ya kapor ka bakodor ke jongki bikin wan sya ka studio jengi khamtam nak bentakan ni ka program ka kentaya mirjimut banyak keren banyak ther habai dei ba ka Jingiaid Jong ilit Archbishop Dominic Jala ngangat scamru ba kini ki bapet yang kan ni kapor ka bamenta walai Archbishop Dominic Jala ila khlat no nak ni ki sela perthai henry ki denjat ka baila bat kinuksa babha ki bala pen i ngiru kum ki samlangin shim ya kita kum ki jinghikai ke balik se hakwe ke singin sala ban pen ulong ke jong ida ka bangiyat barbor hakalinti ke babha bat ngin long barbor ki bri ki betre shitom bat ki baduriap hakakam hakanu kanu ka kam ka bangitre tingi ai kubre yakini baro arngut bat ngikit bok ki rubyang ru bapinang dana ke baklan bat khanot tam bapinang la ban pen telun ki kam na ka por sha ka por kubre shibun na kalang jong ka Don Bosco Media Network ni ai kubre yapi bat na ka benta ki bapet yangi menta kum ni hingi la poi sha ka bakut bat ngi kwa ru na kalang jong ka Don Bosco Media Network ngi ai kubre Christmas besok yapi bat senam thamai bakamen bat tunang yai kershan ngi na ka por sha ka por bat na ka benta ki baju smart ban pet yakani ka program phiru phila ban ai ki comment ki jong phi habai de ba ki nu ki phang ki ba phikwa ngi bangin wan ra kham tam ban te ye ki jing bat kum juru ye ka balang hi BAROH KAWEI ti kublai shibun pat sa sisien bat da pisang utanat ikani ka program so bah like share bat subscribe ya ka channel jong Don Bosco Media Network tat adu bangin daya syam biang sa sisien kublai shibun